Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka National People's Party jong ka Southwest Kasil District kan penlong ya ka General Meeting jong ka mau kerwat blok ha ka Henry Torik prai bakat ar ajar ar pawai hapo an activity hall ha ka por khatway baje tidak kani ngakarpat natu ki long kpa ki long tumi ki samla ki badai ki dekhot jong ka National People's Party napo jong ka mau kerwat blok unit Papin subha ban pelat ya kapor bokodor jong pi ban wan ha kate ke jingelang kenang bangin yo ya ka ban ya jet bat thamai ro sisndan ya ka blok mau kerwan tina kata kadau ka juga por ngasim ya kani kalat ka kabu bangan khot subha ru ya kitu ki badon jing thu ya ka ban penyeso ha kani ka parti papin subha ya ka ban wan ha kate ka sngi kenang papin yo sngo ya kinong rem ki ban nakaliang jong ka parti ka jongi ka yeng nang ni sakmat bat kumjuru banang penklan ya ka parti ke jongi hang ni hapo ka mau kerwat blok bat kumjuru hapo ka district Southwest Kasili barok kawai